Miki kpa kim don por shu ban pe yagi kun ki kiti lani kim don por shu ban sneng ban kraw kim don kubli berlok bro sajisin hakani ka video ka jumna por shka por bat ki baju pej ya kani ka channel ka junga na ka wei por sha ka wei pat ka bamta kibun kidon shibun ki ba pinbik lani la ban pin ngop ya ka chingim jong ni kum ki bro nre ga epat ka bakong san ka kamba pioi ba u kat ba ka pertei kadang start kata ka jings new kadang jelai Baling keren ya kata ka jings new hadung tangi ba ki priu kadang start kata ka jings new ru kadang don pat ka ba kongsan kalong ba ngimdei ngidei ban kenmau lani ya uding sempat habangi sneng ni kraw ya kikun kikti ngidei ban pen I bat uding sempat Henry kumbadon kinong komen kiba I'm sim bat kiba komen haba uding sempat jong email menta umdon show dena ta kadau ba kane ga jings new lani kini ki jings new kiba harukom menta iyo I nak away ke por syak away pat ngim pendon kam ya uding sempat bat kum hagi por mensua hagi por bangidang kena ladang ibaklat ya imei pa na ying ki sempat bat ki bom yingi hadu ba minda ong map Henry hakani ke juk mentapat namar ba labe palat hakata ka juk start lani labe palat hakata ka rongpong jong ka perte kikimi kikpa kim don por shu ban pe yagi kun kikiti lani kim don por shu ban sneng ban kraw kim don por shu ban shok ban bom yagi kun kikiti dei nomar ta kadaw ki kun ki jikti ki jongi ki long lengkar hadu kanne bat hadu ba kinda shim mila ka jong ka jingim bat kinda tu kinda tim bat kinda ngop agita ki jingsniu ki bahar kom kalat kalenti ya ki kun ki kiti jongi bakin khaya kita ga jingsniu namar naying na sem kilayo mon kat ba ki mon dei namar kita kadaw ba hakani ke juk menta kat badang start kata dampi boleh ngakwa ban keren hakani ka video per haki kubor banga I batang kita ki jings new batang kita ki jing pinyap lanitang kita ki jing sidin fasi marway lanitang kita ki nong tu tang kita ki nong di drugs tang kita ki nong kai drugs dei nomar kata kadaw banga kwa benmi ya kani ka video link bajong kani ka channel